pyni biang sa kawei ka jingi ïa u duwai khlaw ba don sha khlaw ba nga shait sumar ïa kiba kheiñ shyieng nangta kum ki dawai khñiang, nangta ki dawai sujundong, nangta ki dawai dap strek. Te mynta ngan pyni biang sa uwei u jingri ba nga wanrah symbai na khlaw. Namar une ngi shait khot kyrteng da u Ngap Rkai. Te ha ka ktien kiwei kiwei ngam tip ki khot da uwei kyrteng, ngi ha ka ktien ngi ngi ong u Rkai. Te ha ka ktien shane sha Bhoi ki don ki ong u Ngap Rslung. Te ngi ki shiliang um nangte ngi ong u Rkai. Te ngan pyni ïa phi ka rukom buh rukom ri ïa une hap leh kumne. Ngi leit sha lum, ngi lap ha kynja ding kaba heh, ngi pam, ngi wanrah sha ïing, ngi buh, ngi ri, ngi pynroi symbai. Namar ba une u dei u dawai ba kordor tam. Nangta u bun jait ban shna dawai ïa kane ka um, ka um ngap, ka um jong une u Rkai. Te paralok nga dang shu pyni shuwa ïa phi ka rukom buh ïa une u ngap hap tap kumne. Te mynta nga dang pyni biang sa kiwei kiwei ki ksing, nga don kumba saw san tylli nga dang shu buh, ngam pat da buh bun. Te nga dang sdang pynroi symbai mynta. Te ngan pyni ïa phi ka jaka buh hang kaba lai saw tylli ïa phi. Peit paralok sa kane kawei biang. Ngi donkam ban ri ïa une u jait ngap ban pynroi symbai bad ban ïoh ïa kane ka um ban shna dawai bad khamtam lada phi bam ban shu bam kai kumto ruh u biang bha, u thiang bha, sngewtynnat bha. Lada phi ai ïa ki khyllung khynnah ruh ki sngewtynnat bha ban bam, ki ïa bam bun, ki shu bang ba u thiang. Te kum ki rangbah ruh da ki bam nang ban pynïaid dawai, ki shu ïa pam kumto na lum, ki ïa wanrah sha ïing, ki ïa bam, ki ïa dih ïa ka um. Te nga ha nga hi nga don kata ka jingnang U Blei u ai ka sap kyrpang ïa nga namar ba la duh dang rit hi i pa i shait hikai ïa nga ban pyndonkam dawai ïa une u jait ngap. Te paralok nga nang pyni biang ïa kiwei kiwei ki synduk ma nga buh, peit. Peit kane ruh kawei. Lai i. Te nga nang pyni biang bad kane ka la poi kaba lai. Te nga nang pyni biang shane shakhmat nga nang batai, ka batai biang ha last kawei bad. Biang ha kane kawei ka synduk la i ka rukom shna ban da ïa la ka synduk hap leh kumne hap tap jikin. Te pyni peit biang sa kane kawei. Namar balei leh kumne, namar ba mynta por lyiur phi hap shna synduk, phi hap buh hajrong, phi hap lah ban sih da ki ding ne phi lah ban shna da ki maw ban buh hajrong ïa ka synduk, phi hap shna da ki tin, phi hap tap kumne. Lehse ynda la slap un ngam ka um shapoh, un ïap noh une u kmie. Te ka wan sha ka jingduhnong kum ngi ki nongrep. La long noh kum ki nongrep hi, une u dei mar rep. Ngi wanrah la khlaw, ngi wan buh, ngi wan ri ha ïing, ngi pyndonkam dawai, ngi pyndonkam ban bam. Nangta kawei kaba donkam, lada phi thied ruti na ïew, phi lah phi don ha ïing, phi lah buh lypa ha kum kynja bilor ha lik kumto, phi lah ban khat ïa la ki khun khyndiat khyndiat ban bam ïa utu u bon ne kum ki ruti, phin shu bang bha, sngewtynnat bha, phin sa ong ba ani u bang namar phin sa kynmaw ba ka jingbang, phin sa leit sha ïew, phin kynmaw ba phin thied ïa u ruti namar ba phin tah ïa une u um rkai. Te ngan batai ïa phi paralok kiba kwah ban ri, peit nuksa nangne ba nga ri nga, phin sa pynroi symbai da une hi, phi lah ban ïoh kumba shi kmie. Phin sa pynroi da ki spah ki spah kmie ha ïing, phin sa buh, phin sa donkam, lehse ki bym don, ki bym don, phi lah ban wan la nga, phin sa wan ba phin thied ïa une ruh ngan ai, ngan ai symbai. Te mynta te nga dang shu sdang, nga dang dei ban pynroi symbai nangne shakhmat, ngan nang buh bun bad ngan pynïaid ïew namar balei u dei u dawai ba. Te paralok ïa ka rukom ban shna dawai shibit ngan pyni biang mynta shiphang ïa ka rukom bam, rukom bam bad ka rukom ban shna dawai ïa une um ne ki um shapoh kiba thiang. Ngan sa pyni shaphang, ngan da lah khlei ïa kane ka synduk. Lok ka rukom mih une u ngap, une u rkai. Ngan rah ha jaka ba khuid, ngan khlei ïa kane ka synduk khnang ban ïoh ban shim ïa kane ka um shapoh ban bam ne ban pynkylla dawai. Ngan da lah khlei, nga hap khlei da ki kynja wait ne kynja lyngka. Te nga la buh ka jaka ban khlei. Peit paralok, phi i ong ka rukom khlei. I shapoh u long kumno, peit kane ka um ka shong. Te ngan batai ïa phi, une u dei u ngap, tang ba u dait hi u briew. Tang ba u dait tang da ki bniat, ym don sni, ym don snah. Ka shu pang tang ha por ba u dait kumto. Te phin ïohi, peit kine ki um, peit phin ïohi. Ba ka ban pynkylla dawai, peit. Don da tari ka diang. Hap leh kumto, peit, ka la mih um. Te Bit man leh kloi tu. Peit paralok, phi i kumno ka long. Hap shim kumne, peit. Ngin sa ïa bam ïa kane, peit. Biang te. Terniam nam tu. Kita terniam na. Ajun. Peit ngi leh tang kumtu, la biang, ngi buh biang hajuh, un sa shna ro biang pat. Buh biang hajuh, un sa tyllup biang da ka tin. Tang um sa tu bam mynta ne ïa don ne ïa bam, ngar nga bam peit. Bam nu bang ha. Kaba bang palat ka dei ka um, tang ba kane ka dei ka ja. Ka dei ha u bnai mynta, une u bnai u kham bun ja. Ha kine ki bnai ban wan biang un sa bun um ha. Te ban shna dawai ïa une ngan batai ïa phi paralok. Ba ïarap palat u dei dawai jyrhoh. Nangta fluid ding. Nangta har ding, sokut ding. Nangta phi lah ba ban bakla kum ki khmat, ban shah lop ding, ban dung khmat jong phi ka la saw. Phi lah ban ai da kane ka um, kane ka um thiang. Phin pynjaw ïa khmat shi drop. Te katu khmat ka la khuid ki jingsaw, phin sa ïoh ki jingkoit. Te nangta kiba armet ba donkam palat. Shibun mynta la armet ki longkmie. Phi lah ban pyndih lypa haba la jan dap bnai, phi lah ban pyndih lypa kumtu ne lai shamoit saw shamoit man la ki por. Te ynda la dei ka por kha ba kloi ban kha. Te la nangta la dep kha ki sah ka sarum, hap, jynjar ban pynhap. Phi lah ban ai shiteng pila ne duna shiteng pila phin ai ïa ka kmie ban pyndih. Kan sa hap kata sarum kan kloi. Kane ngan batai ïa phi une u jait ngap uba ïarap palat dawai uba khlaiñ ma kynja, ki kynja ba pang, kino kino jingpang u ïarap lut. Te kiba nang ban shna kin shna dawai, kiba ym nang kin shu ïa bam kumto. Te paralok nga pyni ïa phi tang kane, phin peit ïa kane video naduh ba nga dang sdang. Phin sa tip kiba kwah symbai ïa une. Te phin da lap sha lum, ki pam wanrah sha ïing, shna ki ksing sa buh sa ri bha sa tyllup da ka tin. Te tang ine paralok ngan nga batai te sa nang ïa peit ïa kane video ngan.